Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka public hearing kadai ka jing bisya jong kipat ba halor ka rukom trekam jong ka sarkar. Bat barok mangi iwe ni don hok ban bu jing kli bat ban but din ya ka sarkar halor kinu skim bat kani ka kenti kadai ka tuk arpa we spa bat san hajar ka baki kular man shim snam hinrangi tip bak mi bon ki kandrom kandram bon ki baklam yo bon baklam mi teng ngil ai persang bon ki la ban ban bai hinrai karang don hi ka jing sa teng bat dena kadai ka da menta bangin khot ki pat ba ban one eye testimony ne ban kran hakamat kanika panel bat kadika independent panel ka bamut ba kini priyo kim sha alyang yan no nama kim de kinong mi khmat chuki sem halang kim de kinong mi khmat ka sarkar ya kanika panel inkle da I justice madan lokur ibadai I nong bishar jongka yang syari ba he tam hari India ka Supreme Court ibala retire indon lang iba Rudi Wajri badai I officer bashit mi khmat na benta ka India shaki ri baper indon ikong mina kharkumar ibaju dai ha Child Rights Commission ikong IT merthong I Pastor Kersoi board pertu bat inikil de ibala paunam bha kumu brio batrai bat kipai ba Rajasthan tengi kentu ya piwe ban shim gani ka kapu na marka surjong pi ka long kong san ni hap ban hold the government accountable. That is why we're holding this public hearing. It's a very good independent panel headed by Justice Madan Lokur, and we hope that finally that COVID ex gratia, which was promised last year, will be sorted out and the last person will receive this money, which is their right. Menta nila khotru ya ki department sarkar repair nadu chief secretary badru ka labor department namar bakir ki don hok ban batai ba balai ka deko haro ka ni ka kom sekam bat ni karmen bakin shim khia ya ka ni ka kam bakin num randen bakin num re bat bakin shim bahaka sinchar pat bahi kadai ka ni ka jinya kran na ka dialogue between the government and the people, which will help us hold governments accountable and which will help us to secure entitlements and rights. Kani ka public hearing kan long ha kani ka sni tho deng ka banwan ka ta shipau tarik December ha ka Cathedral Hall ka badon hangte ha yimini ba Catholic hala yam khra na do shipau Westminster tingia wer ni kerpat ya phi ba phin wan ban shim ban talang ha kani ka public hearing but la pi don kinu inu kijing kli pila ban phone yangi pha da ki message ling ba ki social media platform khanang ba ngin yo ya shem ha ka shipau tarik ba ngin yo ya pen ben eki baro kumlei pi baro kumba pietep ba hapdeng jong kani ka jinglen shop jong kani ka klam nadu usnem 8000 arpho haba ka sarkar kala khot ka jingkhang dam ka baning kong kala penbenaru ba kan ai kita kilat jingerap shakinong bela da ka ba ki penrungi ki keteng ki jong ki lengba ka phone lani kila banit ai ya ka labor department lani lengba ki WhatsApp bakit thab ki keteng ki jong ki baka sarkar kan pha ekata ka jingerap pisa na ka benta ki nong bela te bat ya kani ka scheme la phia ru ki ar benta kata ka wage loss ka balong 8000 shispa na ka benta ki nong bela ki batrai ki we ki jatkam bat san hajar tengka pat na ka benta ki tu ki nong bela ki ba la register yala di hapoka Meghalaya Construction Workers Welfare Board poka BOCW te hakabaya dai bat kading yo iba ki babun kila shem khia kila register la data ka paki phone lani kila pha WhatsApp ki to ki number ki baka sarkar kala plan badru ki don ki bala register lang baki shnong donru ki bala register lang baki union ba pher te hakabaya dai bat kani ngi khmilanti namar ba ya kani kamshim ladon ganu ga jingdawa na do ningkong ki patba ba ni dawa ga jingerap no ka sarkar hande ga ka sarkar ka bawan shakmat banong mangin ai ga jingerap shaki patba phila ban ya apply la di bani thep kerteng na ga banta kani ka basu thamula pada ka long ba hadien ba ki patba kila ya thep ki kerteng gi jong ki ngi shamba bon apdeng jong ki khlamyo la radon gi bayo ru le se ki yo tang khandiat ki yo shitang la ni ki yo nyospa la di ki yo khat sauspa tengi aware phi halor kadi ka benta namar ba lese ho banai August kala dan gajing yakhi ka bangina le banya kandu re principal secretary
bat ba kila kularu kila ban shimkhia halor kani ka benta rehat umenta ngi bakam don kanu ka jubab na kalyang ka sorkar tingi aware phi baro kinong bala nadu kinong bala yeng hadu kinong ni madan kinong nya taxi lani kinong bala misteri baro ki bala apply kani ka scheme bat ki ba klam yo ya ka benta ka jong phi ka sorkar kala kular ni khot e phi sha ka jingelang pat ba lani ka public hearing ka bangin sa penlong ka shipau tarik mentau benhai hapo cathedral hall lani ka hall jong ka yeng mani ba halaim khra nadu ka por shipau guji step